Kejantia National Council haka kasau terik no pra ada pusau kala pemenapai ba ya ka save jantia mission ban kentiu ya ka jing sakri jongka ya ki pai ba kari jantia kane ka mission katemu ban weng gi jing per ki bakta ya ka jai beriu jantia haba kran sklap thai kubor nakaliang upus dan ka GNC uba sambor miling do ulaong ban penkhalanyi ka GHDC man penbahai ki jing duna jongka khnang barla ban sakri khambha ya ki pai ba ka jantia kane ka kenthop ya ka jing penbahai ka jing trikam jo ka council bar ka jing ke khle ya ka emlang ka salang shushu ka GNC ketemu ban penne pensa ya ka tien jantia dakwa perung ya ka Mikhalia State Anthem bar ka Mikhalia State Language Act kane ka sinjam ka itu ya ka jing kam jong ka tien jantia ban kentiu ya ka jing ringkat hapreng ki tien khasi jantia bat garo ban hapo kane ka safe jantia mission ngidon kumba santali kiba kongsan kiba nila snow ba kung kaseng ni snow kam ban tunghibin na unta ka pateng jong kari ba ka jai pinreu ka mat ka balun ko hapo ka ni ka safe jantia mission ka dai ban pengklain ya ka JHDC ka Jantia Hills Autonomous District Council habangi phai sha ka JHDC ngiri shibun ki jitlot ba ki jintko agar komprekam jongka Tani hi kum kaseng ka badon ni kijing kikle na kunta kalawe jong kikun uhinyo truk hinyo wasa kham tam na kunta kari jantia nisneu baka pual kala ade ni mengimish kman ban le shaw pai ba ban pensyai ki na kunta ka jingdon kam ban pengklan ya ka JHDC nama da dami phai shiden ya i baka jingtrot jong ka JHDC kasdang na kijing bakala ka jongi hi ki pai ba ban jit ya ki MDC kumbaga long tangi ya po jantia ni i bak MDC ki jongi ki detan ki nongput jong ki MLA bat kumburu ki longtang kum ki wot bang jong ki MLA bat kimbang jata ka jingyo itinai na konta ka paten ba kumnu ki shnai kita ki ain ki bakhlain ban pengklain ya kata ka kamai ka ji jongi ki trimulu isno kumen ba ka sarkar India kana itu ini kala itu kerpang ini lembaga sik schedule Henry isno sifat banyo i bagi nong nikmat jong ikam tam ki MDC kimdon ke jingki kile na kunta kalawe jong kari wa ke jatri ba jongi ka baar kamat ka bangila bu po ka ne ka safe jantia mission ka deban punrung ya ka tim jantia ra lekte pnar ha ka Mikhalia State Anthem bat ha ka Mikhalia State Language Act kuman shuong ba ka tim pnar hi ka de ka we ka tim ka bala sapriang ma po ka thainat is ka jongi Bakaderu ka kitem ke jongi kinong jantia ngimjula ban ong ba kitem penar ka detang ka kitem shinam namarwan hapo JHDC ru ki ekran da ka kitem penar kum kinong jantia hi kisno sorong bangidon yela ka jong ka history bangidon ye ki klawai keri Henry kisno sifat bangindon ye ki datho na du porunshwa tangba ka jikermen kalawan hangi kinong jantia ki bakran da ka kitem penar lamba ka jing trishtom jong kawena kisen ka bagateng ka sen ikten we tho jantia ka bala permandur ya kidat tho jantia but om tang ba kila permandur Henry House nem ahjar arwe ka JHDC ka la pasru ya ka resolution ban itu no ya kidat jantia Henry kumbai trong sen nikendit banyak i how news nem ha por ba sarkar ka pula ya ka we ka state anthem lembaga neka department jong ka arts and culture ba ki glam kutub ya ka kiten jantia ya ka neka jirwai national betang ka kiten khasi garo ba kiten phara tangi kum kinong jantia ni singo ba ka sarkar kala la ben yengi ta kum ta ni da ka kiten singo si kum kinong jantia bangi punpa ka jisno pursha alor ka neka jingle jong ka sarkar jilla Henry bangi punpa ka jing pursha ka jongi ba mundon ka kiten jantia po ka neka Mikhalia State Anthem ngiri ba ka respond na ka sarkar kalong ba ya ka ni ka jinruai la thau ka kum ka ta ka State Language Act today ya ka ni ka nongrim bangi na ka lang ka JNC ng ba ka ni ka safe jantia mission ni snow ba ka sarkar ka rangkam man punrung ya ka tin jantia ni ka tin pna hapo ka Mikhalia State Language Act nang ba kanung no shinel ya kino ki kijat nuru badan hapo ka Mikhalia kumbang intip di ya ka jila Mikhalia la perwandur da khasi jantia baru garo tangi ku kinong jantia ru ngisno bangidon
Kebentar bagi dan kehok baka tim jongikan runga po kene ke at ba kunjur po ke state anthem. Save Jantia Mission kalong bandawano naga sokar jela. Ba kumba bansnano naga polisi tungkam tungjam hapo kini ki cement company. Naga benta ke jimunta jok kitrari tramulu. Haga jin sisangin po Jantia nila don shibung ki cement factories. Hadu kendai ni shkotuli. Hendra ledang ni paipat ke jinjok kam yo jam jok kitrari tramulu kaduna ba. Nado kini ki security guard kini ki department ki bapel ki badana po kasmen plan ki babunhi kini ki bar jela ni kita ki bana wei pat ki jela ki ba yo kam ya jama kini ki factories tangisnya ba kum ni na kini agency ngisnya ba lumba kini ke Jantia Mission ni sa pressure ya ke government bahkan snana da kita ki policy da kita ka reservation policy na kata kini ki private company ki badana po Jantia ba po kajelai ba ko we kanan bakan long ka jimuntoy na kabanta ki trani tramulu nama ko malong menta kini ki factory sa baki once po Jantia ki so agreement ba kishnong banaikam ajam ya ki kun samla jo kishnong rekum ba ka kajia himta ba kini ki agreement ki shukutah ki paper andre haspot ki ba yo kam ajam ki de ki barjala ki ba na ki paper ki state tani na kaya kesel nisno persya ya kene ke jingle dan kini cement factories dan nisno baka sarkar kene bantau na ki policy be jo purusam hapden ka Jantia baka asam da ka ba pension nomrim ya ka pre 1951 Jantia Hills map habang ngekran ya ka Jantia Hills nimla klem da paiden sa ka history jom ka Jantia kingdom ka wena ke hima ka bayar purusam hakipor basan shar usim Jantia shwa ka jimwan shar jom paran ka Jantia Hills ka reshi benta jom ka Jantia kingdom ka kum ka history shwa ka jing wansan sha jom paran kum ta abang ipai sa ka jing punbe ya purusam padeng ka Meghalaya ba ka asam ni iba pun na kishnong punar kiba dona ki blok 1 na ki blok 2 kila habna syapo asam hendrengi ni kentu lembaga ni ka Jantia Mission ni kwa ba ka sarkar kan pension nomrim ya ke pre 1951 Jantia Hills map bangi kwa ba ka sarkar asam kan penpai no ya kishnong punar ki badana po asam ni kwa ba kini ki baru artali ki sarkar ba kunjuru ya ka sarkar India bakan burong ya ka history jom ka Jantia hi jom ka Jantia kingdom ta ya kini ka mapro hadan kene ngin sa akini kisni balwan ngin sa ikundu ba chief minister ka map ka ladan hangi ngin sa IT Shah Chief Minister berakata ke seniru nila IT seperti press media ya kini ka pre 1951 Jantia Hills map Jantia Mission kadai kebasar kalau matsnana ada small scale mining ke Meghalaya kumba kalau mentang ni ba kene ka mining kala jar play po kene ka state ke jongi kene ka mining ke bagila kene ka open cast mining ke ba nu briu bakwa ban apply kene ka prospecting license na banta kene ban yo ti de kam ki jaka onduna ya ka chispa hektar hendre da ni phaipat shaka kom trade doyong ba jongi kam tam po Jantia Hill shwa ba ka NGT kan khang doyong ke babuni ki jaka doyong ki barit nde ki bahaya ki bada ki hektar takunta na kabanta ka jimuntoy jong kini ki lihat small miners isno ba ka sarkar jela kerangkam mansna no da kata ka small scale scientific mining na kata ka jimuntoy jong upay ba ubarit bari kung balong menta shispa hektar ni mong bamdan jaka kidon tatukat ni ki brushment ki badon ni ki jaka ki bada ki spa tam hektar mereka majority hi ki babuni ki ba kibun ki jaka ki pardoyon ki jangki ki rong ki berit dan ikwa baka sarkar kan sinana da small scale mining kenang mau ribu rupiah ini takine ki de kimat kisan tuli kimat ki badan ko ini ke Save Jantia Mission ko ikwa ba tutip so ba ba jangki ki press media ha ni